lelai. Pikalan. Kanda pi tharai kan ni kapisa. Kali jauh na kan ni. Ba ka hospital te kala jingai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hap siu kat no ma? Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man ka wei pa ka wei ka min siem ka long ka koridor. Actually, dengi kreh ni kata kalau subjek ke wrong ba. Handai la kata rungan shu ai jis mo ji de ba kami. Ni kan mau arajar khat saw mun shwa. Shaden. Kibri jongi kim don kam ban le shabar ban le wat ye ki kam ki jam namar. Kibri ki banabar ki wan le thooh kam nani wan tre sha ki jaga jongi. Namar midang yo ya ka kam ka jam ha ka state la jong nani ha ki district la jong. Takani an kren thik specifically ye ke East Jaiñtia Hills namar haden ke jingkhang jong do yong ni I ba kini ki yut jongi ki persang mopli namar ki bru jongi ki long ki balului ba kim most of them kim da kwa ai ban mi na gani ke state jongi namar ka attachment bat ka khynroo ba siap jongi ka attachment bat ki kmi ki kpa ba hing asem plus ngim jung len ru ban le chabar tengim kwa ai ban jangai na ying na sem Handai hakani ke jingdo kam do jam na do bakhang yu do yong tekini ki youth jongi ki bapri kim banse ka qualification ki don ke jingnang jing start handai kata ke jingnang jing start ban pendon kam ka ngim la state la jong namar boro ngi yetep ba bun bastan handai ka kam sarkar kam don hadu kata ba sarkar ka la ban ai haman la thli ying tingim kun no ya ka sarkar ya kita ka ba ka sarkar kam la ban ai kam ni ibe ibe handai ngi shu ong ba kumu do yong lada udang idang yo ban tre do yong kini ki youth jongi namar kila don ke jingdang jing start kila la ban le business la jong kila la ban le sipun ki kam hapo state jongi hapo district la jong herei na ka taw jingkhang dong do yong katu kan is name hadem ke jingkhang kidang persang ni ban ne kidang ya khmi lenti ba kan sapoi ko por ba ngin sa light na kani ke jing te jing kho mi ni ha jing de ba do yong herei ki bapli khat arsenal la ya up nde shu ko suk iki ban up shia up yo let's say kampoi kata ka pot te ting ting kini ki yup jongi ki desperate ki la do jingkmen ba yo let's say please shu do yong yang in ye le shakibe par ki jaka te ting ting ha kani jing perkhat chung ki ban le bat kam bat jam jiu ba mislead ki sha shet be pli de la poi she ki tu ki jaka ba la kulari ki ban ai kam ai jam hang tum yo e kam ka jam le ni don ki ba sha thok na mutamo ki kam ki ba auria yakini boro ni I ba punsen ga shajek mita te mde ke jingwa jong ki banle shaki veipat ki jaka re ka perlong ki ba la force ki banle hanre nga kan mau ba shisen masim job ki election one way lokmi one changa ong market men sebhaya rap ini khunjanga bi yo kam state la jong hangne po state tengah ong bole tre ayu shibar mo yang oi dang tre ha kita ki company long ke jing siu ko kham biang hi te tai long kmi bapli I doni to jing air bala dai khun janga I le chabar yo le si ni yo lok do briu banabar dan ni yo I klet ya kmi la jong kpala jong ni ba hinga sem te kumi tai jing teng joy tai kmi halor bi khun ni la yo kam chabar ru ndri tai kmi bapli dang doni tai jing air ba khun janga yo employee shu shing they just think yakini bapli ki bam pat julet menu pat yo kam kini kanu le kata ki jus ir jong ki ki pa ki khun jong ki kin hable wat ki kam jam hale la kata ru bomban se hab ha la pa le ne hab ai la ki ban le hanre ki ba sosi ban ong ba hakini ki jing le jong ki bun ki ba sha shukor sha shet ha ki wei pat ki bru ki ba shim kabu yaki
tengah kerpat yakini ki yut jungi ba nangnish khmat yo le se ha jingle jompi tom le kita jingle je baru ko don kami namar ni don kami ban long socialize ma ban le wat ko yaki kam ki jam kat kum ga jinan jista jungi namar hastet ni num yo ya kam dei ladangi don opportunity le galat shabaru ka biang namar ko government ka encourage kita ban le hadu shabar riru ka don kata ga jing tha yaki kun samna jungi mungkin pule thi khamta man yo yaki kam jam shabar riru kunjo tande hagni jingle jo ki ka bha ban pentip sha ki bahlor khamtam deputy commissioner lane SP jongi superintendent of police hakinu kinu district rupidon pentip shaki ba ladon kum kita ki job opportunity bala khot yepi bala ai de jing tho lada don kinu ba shu khot da ke jing ye de perlok wan shane ye trem don jing tho lanim don ki documentary ki ba proof ba kede ke jinwin sio ba ban naile chito namar hila ban mat ki jing ki ba phimla ban perkhat ki jing injong pi kala ban long ke ba sio si ye phi ba ye ka ying ka sem ba ye ngi rukum ju kum ka state ngin kwa ban iba ki kun samla jungi ki le ban prishito mi le de le ne ban le chete tanamta ban sha shet hakibai te hanre ni karpa de phi haga no por ba phi yo ki opportunity kindly patip sha ki ba halor ki le ya ka verification khna bin light na tu ka jinge